mih sa kawei ka notice hangne ha South West. Kata ka jaka ka long ha Wahsiej. Te sngap paralok, ngan pule noh ïa kane ka notice. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah A Thongni, Bah R Lyngdoh, Bah B Nongrem ryngkat bad paralok. Ka tarik ka dei 20 tarik bnai ba 6, 2026, ha ka sngi Saitjaiñ. Ka por ba sdang kan dei 9 baje, kan kut 3 baje janmiet. Ka jaka kan long ha Wahsiej, pung jong i Bah Hep, Wahsiej. Ka dor tiket ka long 500 shi ryngwiang uwei u khwai. Kyndor ki jingai sngewbha ha katei ka sngi, ba nyngkong 50,000, ba ar 20,000, ba lai 10,000, ba saw 5,000, ba san 5,000, ba hynriew 2,000, ba hynñiew 2,000, ba phra 2,000, ba khyndai 2,000, bad ba 10 ter ter haduh 15 kin dang ïoh mar 2,000. Te kyndor ruh ka consolation prize ha katei ka sngi haduh 20 ngut ha ka dor 1,500 marwei. Ha katei ka sngi kyndor ruh ka lucky draw. Ka tiket jong ka lucky draw ka dei 100 kawei, 203 tylli. Ki prize kin dei da ka bike KTM Duke. Lada phim lah ban shim da ka bike, phi lah ban shim ruh da ka pisa cash 50,000 tyngka. Kaba ar ka long 15,000, bad kaba lai ka long 10,000. Yn shah ban buh jaka naduh ka 19 tarik bnai ba 6, 2026, ha ka por 8 baje mynstep shaneng. Yn theh dohkha thymmai 2 kynta shiteng ha ka 10 tarik bnai ba 6, 2026, ha ka por mynstep. Ki kyndon kin long beit kumba ju long ha ki jaka khwai. Yn shah ïa ki briew kiba nabar shnong ban wan die jingdie, lait tang ïa ki nongdie khñiang. La kyrpad ïa ki paralok rawon ban burom ïa ka por khwai. Ha katei ka sngi yn pynkhwai ha baroh ar tylli ki pung. Ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number phone kiba nga la buh ha screen. Te kane ka jingpyntip jong u khwai maram ngan pynkut noh hangne, ngin sa ïohi pat sa ka por ba ngi theh ïa ki dohkha, kata ka dei ha ka 10 tarik